Kashnong Bishnupur Kenstris Kalakano bu acting CM kahima meliam po yung aina manik CM uklam buram shu ek rai be kamon ju kipat ba bahadian bradep ek cincin rang basnong ha khan nyu trek bnai yong ajar we lakano ban nagaliang chung acting CM la thong pat do acting rang basnong ha chaka ban thong pura do ba kevi nongbri bola sha che de kipat ba penban ula thong da we pat buram acting CM ya ka rai ba kamon upat ba acting CM meliam ju kahima meliam buram ya karai ba kamon jong pat ba kane kala jang kalong ba kasnong kala suya kumto klemdan ki executive committee udan taw nang basnong te hakajing long lui jeng ki nong song snong bar kasnong ka song suk song san te mundan mana ba kwa banya ban le huri ura kasnong ka taw ki kamera e ka ta ten re apreng jo kane ka jing ya lenti jo kasnong ni i ka jing nang jing her jo kasnong Kajing hiya kasnong kalong bangi I habaya beri judan ban kren snong habaya kirang ba ige wan habaya bu extra ba snong ru dan ban kren nakaleng ju kasnong te kata kala kata ige yang kirang ba ige image ka jongi kirang ba pada tangi la kren yang ke baca te mono kumnur ngilali jenthut ngilap ngisem ba uni orang ba snong ubarim saus nem ukram dan sanam ban pen skem ni kani kata kalong kasanuk jeng ukala kud hau arjar kan rio but uyo house name arajar khatsan parang ula kut ikan sana tingi ngili ban confirm ya kan ga yang sim nang ali ban confirm ya kan ga yang sim ho kila kan kisei ka file jong kasnong ga jongi kila pa kasana ka lakut te hangta ngila report chosiem halo jagata ngila sang ngila tho eke report ki ke bar khoi bar hakata usiem ula khot yangi shagani ka meeting ka arpo tarik march arajar arphoi parang ula khot akata ka meeting tulah khot lang yung orang basnong barim habang ni kirang ba samut ki namanta jo kasnong kabang ilaya mi banya ujor ya kata jingkut jo kasana bat ka jing momdar basnong tius im nilai ap kamba arpu menit na poi kloi nilai ap kamba arpu menit hendai kansan dang ilarung kata ka jaka banong meeting uwan kansan wei menteri midnight kharlukhi larangam bakala uang be direct ba uni extra basnong numla wan mentakasni in sabu por biang kawi ar phominin ni abe kata por te lagatar ni buram hi tarin kata ngilai banya kenduk yang usi madin nang lali banya kenduk yang usi kata kapor ula ai jimut yangi kumni ongle na kumni piran sautli ki dong gi jongpi lum ye ki meeting dong gi jongpi pentip ki bre wakala kut kanika sara make awareness for the people for the resident ban pentip ye ki pag fidan kam ye ka darbar teke ibangile ngila bot kata kajing matha ada usia onda fil akut kata ka meeting dong gajong phi sawan biang sanga wadra iki saing ki signature de gibrio but da fil andra ngin si pendek ka darbar kawi kalong ba ngia suthu apreng gitu ki live banai bangi am do april hado august kalong ngi ap ngi suthu ngila sha syukur haus iya kipat nong sok nong ni buram yo usiem ban ngirang perkan bakano kuno ka kentin ka bami nak sentur usiem kalong ka basisha war ka bakentang kanu ka bakentang kadam ka bor haka om dei bani le kai bat ka kalong ge e ke basngusi basngul eran bantip par bani ibo acting sim ka hima meliam bat ka jing shisha bat ka jing ketang kamdon jakashu pasu yo ra ka hok jong khon rayat na ka benta ka mentoi simen habau sim buram me ka ktien ka baulak khlei bat buram yeladi kata ka mut buram yeladi na kata ka daw niyo i ka jing perta jong bobon kisnong na ka por badawai ka hok ka pen le ran pen herdori ka hima meliam te nomor taka daw ka arp sau tarik jong agas nila file ya ka case apa high court barka high court kadika case ka bakolo itam tang hapo December nila dep ya ka barka ni ka case ki ulaya jong usiem ulaya jong district council ulaya jong acting rang basnong ex rang basnong kila kubur nela na kila approve ya ka darbar ka jongi hakmat jong nong bisar ya approve ki ang imdan persya ban ai sana pada unang bisar uang kumno ngiran ni kur ada jongka ban uang lada pi menjur kumtang ngan close na ikan kes tu ai ka order kalong ba uang usiem wai por khat sau tarik December wai sau usiem baru uang hapo sau tayo lani 1 month ni sibanai pendep na ikan kam pen khoi na ikan kam kan kam na ja henry ngani thu epi bawa ka hukum ni ka kur buram hakadu khat sau tarik January ukram le e hadu mentang ngintip ukram juba be ya kata tadi tu kadang ni jit dengan kasih last option ngalam nang ngi notch media ngi nyathu ya pi ki pada bar khoi
What kiwi kisnong kitau ki ba dani ki jikanduk ki juk ki jikanduk kum kini ni ai man sim yapi yang ba ya ka hakadong rem yai tre nam ta kisnong kathau ni lakut jingmut lada ka jing penwit kawan kan ni ru ni nya chaprang ban ya tre na bata kamya ka ba kamya ta kisnong mar kasnya kelahir arsut haki comes new haki jing di jing pendi dua jing lengkar ke jing do ikiskim wat men kani ka beautification jong ka city nomor ka jing tap sampus nem jong ka state ka kisnong Bishnupur ka state ka khamyo ikiskim tenrei ngaspa ban ya thu epi ba kum ki nok sang ngai ba phi na preng jong phi ru ba iwe phi ki nok sak nam angin na yai no samleng be shakishnong tha ai bin penim ye ka jing long jong ka snong ka tha ba ai kisnong ki thau kan long ki bi ai be ni kermen ni ka ta mani kermen ba kani ka be ni ka khubor ka bangi ai hagani ki janmen kan long pa ka kam ko jingi kan pois ka ba kot pan ngen yo ye ka thong bangin yo ka snong ka be